To ha kane ka por pat nga don ïa kaban ainguh ïa U Blei ba mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba ngin ïa leit biang sha kawei pat ka lynnong jong ka kitab Salm. Kane kawei pat ka lynnong kaba ngan pule ha kane ka por ka dei ka jingrwai Salm kaba lehse ngi khlem da ïoh jingtip, hynrei nga shu ngeit ba kane ka dei ka Salm ka jong u David. Namar naduh ba sdang jong ka Salm kaba 110 ka bteng kane ka Salm bad la thoh ha kane ka Baibl Khasi kaba ngi pule, ka Salm ka jong u David. Te ngan ong hangne ïa kane ka Salm kaba 114. Lehse nga lah ngan ong ka Salm ka jong u David. Namar lada phi pyrkhat ïa kane ka Salm kaba 114, ïa ka rukom kren jong ka, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren da kane ka Salm kaba nga pule ka don kumba phra tylli ki dkhot. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingduwai hangne da ka jingïohi haba ngi duwai. Phi i, ka jingïohi ka dei kaba donkam haduh katta katta lada phi shakri ïa U Blei. Namar ki don ki briew kiba shakri ïa U Blei kiba ka jingïohi jong ki ka long da kumwei, ka rukom duwai jong ki pat ka long da kumwei. Phi i, lada ka jingïohi jong phi ka long da kumwei, phi shakri Blei da kumwei. Phi i, lada phi ïaid shabar na ka jingïohi, phi lah phin poi sha ba bakla ka jingim. Namar ka jingïohi, khamtam lei lei ynda haba phi mut ban duwai ha U Blei man la ka por, ki jingïohi ki bun. Teng teng ha ka por ba ngi duwai, nga kren ïa kane da kaba ngi jia kynduh. Phi lap ne phim lap ne, ha ka por ba phi duwai, ba ka don ka por kaba ka jingmut jong phi ka poi kylleng. Ka jingïohi jong phi ka dei ïano ïano, ïa kaei kaei, bad phim lah pynneh ïa ka jingmut jong phi haba phi duwai. Bad haba phim lah ban pynneh ïa ka jingmut jong phi haba phi duwai, ka pynlong ïa ka jingduwai jong phi ba kan kulmar. Dei na kata ka daw nga kwah ba kane ka jingïohi ha ka por ba ngi duwai, ngi dei ban don ka jingïohi ïa U Blei. Phi, da phi ïohi ïa U Blei ha kata ka jingïohi, ki jingleh ki jong u, ki jingkhraw ki jong u, ka pynlong ïa phi ba phin sngewthuh haduh katno ka khraw kane ka jingïohi. Nga peit ïa kane ka kitab Salm kham bun hi, kata ka dei kaba nga ïohi ba ha kine ki Salm kham bun ka jingïohi ïa U Blei ka khraw palat. Nga la ju kren bun sien ba na ka liang jong ki khun Israel, khamtam ha kine ki Salm, lada phi pule kum ïa u David, uwei na ki briew kiba khraw, u ju kren ba u ïohi ïa U Blei ba u dei U Blei jong ka jingisynei. U ïohi ïa U Blei ba u dei U Blei jong ka jingmap ei. U ïohi ïa U Blei ba u dei U Blei ba khraw ha ka jingisynei, ha ka jingmap ei. Phi, kata ka jingïohi ka pynlong ïa phi ba phin sngewtynnat ban shakri ïa U Blei. Hynrei teng teng ngi ïohi ïa U Blei ba u dei U Blei uba ai eh, uba bishar, uba ai jingsneng, uba sympat ïa ngi da ki jingeh, da ki jingpang, da ki jingkhrew, ka pynlong ïa ngi ba ngin da duwai ruh ngim don jingeh. Hynrei da phi pule ïa kane ka Salm, phi ïohi kham bun ba ka rukom ïohi, khamtam lei lei ïa kane ka ktien kaba nga ong mynta, ki khun Israel ki shait ong beit, naba U Blei u long babha bad ka jingisynei jong u ka ïaineh bymjukut. Kane ka rukom ïohi ïa U Blei ka khraw. Te mynta ka sngi nga kwah ba ngan pyni ïa phi kumno ka rukom ïohi ka jong u David. Ngan ong kumta ha ka Salm kaba 114. Ngan pule shuwa ïa kane ka Salm baroh kawei, ka don tang phra tylli ki dkhot. Bad ngin sdang ïa kaban ïa peit don aïu hapoh kane ka Salm. Mynba ki Israel ki la leit mih noh na Egypt, na ka ïing jong u Jakob, na ki briew kiba long nongwei la ka ktien. U Judah u la long ka ïing kyntang jong u, u Israel ka jingsynshar jong u. Ka duriaw ka la ïohi ïa kane, te ka la phet noh, ka Jordan ka la leit phai noh. Ki lum bah ki la ryngkoh kum ki lang shynrang, ki lum rit kum ki khun langbrot. U kylli kumne, phai Pha la leh ko duriaw ba pha shu phet noh. Pha ruh ka Jordan ba pha shu leit phai noh. Phi ki lum ba balei phi ïaryngkoh kum ki lang shynrang, bad phi ki lum rit kum ki khun langbrot? Pha ka khyndew, to khynñiuh ha khmat U Trai, ha khmat U Blei u Jakob. Naba u pynkylla pung um ïa u mawsiang, ka pukri um ïa u mawshamok. Ka sngewtynnat palat kane ka ktien. Ha ka jingpule jong nga man la ka por nga shait sngewtynnat bha ïa kane ka rukom rwai. Kane ka dei ka jingrwai phi, kane ka dei ka jingrwai kaba lada ngi lah ngi la dei ban thaw jingrwai ïa kane. Namar kane ka jingrwai kaba u rwai kane ka dei ka jingïohi phi, u briew ba rwai, u briew ba duwai. Lada u nang ban rwai kano kano ka mut u don ka jingïohi ïa kato kaba u rwai. Ne u shu rwai la ka rwai. Phi ka rukom sngewthuh jong kane ka kitab Salm kaba 114. U ong kumne, sngap u ong. Mynba ki Israel ki la leit mih noh na Egypt, ka ïing u Jakob na ki briew kiba nongwei la ka ktien. Sngewtynnat bha ïa kane ba u ong. Ha ka por ba ki khun Israel ki mih noh na Egypt. Ka mut ka ïing jong u Jakob kiba dei ki khun Israel. U ong ki shong ha Egypt, hynrei ki long nongwei ha la ka ktien, ka mut ka ktien jong ki Israel, jong ki Jiw, kam ïadei bad ka ktien jong ki nong Egypt. Ka mut ki shong hangto ha Egypt, ki sah nongwei beit, 430 snem tam. Ki long nongwei beit. Phi, mynba ki Israel ki mih noh na Egypt bad ka ïing u Jakob na ki briew kiba long nongwei la ka ktien. Phi, phin da long nongwei ha la ka ktien lada phim ïasngewthuh ktien. Kam don ka jingïadei bad kato ka jaka. Lada ngan kren ïa kane ka dei da kawei pat ka jingmut ba kynja mynsiem. Katno ngut na pdeng jong phi ha kane ka por ba phi khlem pat long nongwei bad kiei kiei kiba rim ha ka jingim, bad phi dang juh ban shong hangto ka dang ïadei jingmut. Hynrei wat lada phi hap ban shong ha ka jaka kaba long mraw, ba ong khun Israel, ka mut ba phi hap ban shong ha ka jaka, lehse ha ka ïing kaba phi sah. Phi la ïoh jingpynim. Hynrei ka ïing jong phi ka khlem pat ïoh jingpynim. Phi leit ha ka jaka trei, ka jaka trei jong phi kam pat ïoh, ki briew kiba don to kim pat ïoh jingpynim. Bad da phi shong to phi long nongwei hapdeng jong ki. Te ka daw nga sa ong ïa phi ka Baibl ka dei kaba jylliew. Ynda phi long nongwei ka dei kaba bha haduh katta katta. Namar katba phi dang long nongwei phim pat lah ban pynïadei bad ki, kam don ka jingïadei bad ki, ka dei kaba best kata. Phi hap ban ïatrei, khun Israel ki ïatrei, ki hap ban kohnguh namar ki long mraw, hynrei ki long nongwei. Nga kwah phin long kumta. Lada phi dang long trai shnong bad kane ka pyrthei, lada phi dei trai shnong phin ïadei bad kane ka pyrthei. Hynrei lada phi la long, phi la shem ïa u Jisu Khrist, phi la kha pat, phi la aiti, ka rukom pyrkhat jong phi ka la long da kumwei, ka rukom sngewthuh ka la long da kumwei, ka jingïakren jong phi ka la long da kumwei. Da phi don ha ïing haba kim pat shakri ïa U Blei ruh, ka phi long nongwei ha kato ka jaka da kaba phim sngewtynnat ïa kato ka rukom ïakren. Da phi don ha office ne ha jaka ïew ne hangno hangno ba phi ïatrei, teng teng phi ïakynduh bad ki briew kiba dei trai na kato ka jaka, bad phi ïa lade phi la leit aiti, phim ïadei shuh bad kane ka pyrthei, phi la kylla nongwei. Bad lada phi long nongwei, sngap ngan ong kane ka ktien kaba sngewtynnat. Lada phi dang, phi la long, lada phi sah sah ha kata ka jinglong nongwei, U Blei un ym shah ba phin shong sah hangto. Un pynmih ïa phi nangto. Namar kumno phin shong lang hangto haba ka ktien ka la ïapher? Haba phi long nongwei, U Blei u don la ka jaka shong ne ka Kanaan ïa ka jingim jong ki Israel. Namar u kwah ban pynmih noh ïa ki na Egypt namar ki long nongwei. Nga kwah mynta ka sngi ba nga kren ïa kane ba katba nga dang kren hangne, ïoh don na pdeng jong phi, phi dang don ka jinglong trai shnong hangno re hangno. Haba nga ong trai shnong ka mut phi dang ïadei bad kiei kiei, ka bam ka dih phi dang ïa bam lang kumba bam ki briew. Kano kano ka bym dei ban bam ban dih phi dang ïa bam. Ka ktien ka thylliej phi dang ïakren lang kiba sniew bad phi dang ïa sngewtynnat ban ïakren lang. Phi dang sngewtynnat ban ïakren lorni, ban ïakren sniew ïa kiwei. Ka mut phi dang don jingïadei bad kato. Phim pat long nongwei. Lehse lada ngan shu ong beit ha kawei ka ktien, ha kawei ka kyntien lada nga kren. Lada phi dang sngewtynnat ïa ki jingrwai pyrthei, ki jingrwai ksuid, lada phi la aiti sha U Trai, lada phim pat long nongwei ha kito ki jingrwai, ka mut phi dang don jingïadei bad kato. Dei na kata ka daw nga kwah ba ngan ong ïa phi, kane ka ktien nongwei ne ka dei kaba sngewtynnat. Namar lada ngi dang long nongwei, U Blei un pyllait beit ïa ngi. Ngin ïam ngin lynñiar ma ngim ju, hangto kam dei ka jaka ïa ngi. Don na pdeng jong phi, phi don ha ka jaka kaba eh ba phi kwah ban lait. Lada phi long nongwei ha kato ka jaka, U Blei un pyllait ïa kawei ka sngi. Ïaineh, kane ka por ba U Blei un sa pyllait ïa phi. Khun Israel ki lynñiar sha U Blei namar ki long nongwei ïa la ka ktien. Bad U Blei u sei noh ïa ki na ka ri Egypt. Peit, ha ka por ba u sei, nga kwah phin ïoh bha ïa kine ki ktien, namar kane ka Salm kaba 114 ka don jingmut kaba kham kordor hangne. Ha kane ka Salm ka ong kumne: Ha ka por ba U Blei u sei ïa ki khun Israel na ka ri Egypt kiba long nongwei ha la ka ktien, kaba nyngkong eh kaba u ong, ïa ka ïing Judah u pynlong ka ïing kyntang jong u, bad ïa ki Israel ka jingsynshar jong u. Te nga sngewtynnat bha ïa kata ka jingmut. Ïa ki Judah u pynlong ka ïing kyntang. Ka mut ha ka por ba u sei ïa ki khun Israel, ïa kiei kiei kiba kyntang kiba ïadei bad ka jingshakri Blei, u aiti ha kane ka jaitbynriew. Judah ka mut praise, ka mut ka jingïaroh, ka jingmane. Na kata ka daw ka Judah bad ka Israel ki ïa divide marshiteng. Ïa ka Judah U Blei u pynlong ka ïing kyntang, kaba mut kiei kiei kiba kynja mynsiem, kiba kyntang, kiba U Blei u kwah ba kin leh, u aiti ha ka Judah. Hynrei ha ka jaitbynriew, ha ki Israel ki bym dei ki Judah, kiba shong la ka jong ka jaka, ïa ki Judah U Blei u pynlong ka ïing kyntang. Katba ïa ki Israel pat u pynlong, ong ka Baibl ne, ïa ki Israel u pynlong ka ïing ka jingsynshar jong u. Ka mut ka administration, ka jingpynïaid baroh u aiti ha kane ka jaitbynriew. Kham bun lehse ki syiem ki mih na kane ka jait Israel bad ki pynïaid. Bad ym dei tang kata, u bishar ïa ki jaitbynriew ha kato ka por lyngba kane ka jaitbynriew. Ha kiwei ki kyntien, ka jingïaleh thma, ka jingïaleh pyrshah, ka dei beit lyngba ki Israel. Ïa kiwei pat ki jaitbynriew U Blei u pyndonkam da kata. Hynrei ïa ka jingmane, ïa ka jingshakri, ïa ki kam kiba kyntang, u aiti ha ki Judah. Na kata ka daw, da phi pule ïa ka Baibl phin sa sngewthuh ba une uba rwai ïa kane ka Salm, lada u dei u David, nga sngewtynnat u don ka jingïohi. U don ka jingïohi. U ong kine ki ktien, u ong, ïa u Judah la pynlong ka ïing kyntang, ïa ki Israel u pynlong ka jingsynshar jong u. Phin sngewtynnat ïa kane ka jingmut. Nangta u ong kumno, ka duriaw ka la ïohi ïa kane. Phi hangta phin sa sngewthuh. Namar ba U Blei u don artylli kine. Artylli kine ki jingshisha. Ha ka por ba U Blei u sei ïa ka jaitbynriew Israel nangta na ka ri Egypt, u don artylli kine ki nongrim. Kiba ngi mynta ngi duna ïa kine ki nongrim. Artylli. Kaba nyngkong, ka jingshakri Blei, ka worship, lada ngan shu kren, ka jingmane. Kaba ar, kane ka rukom pynïaid, ka administration. U Blei u pynïaid ïa kane ka jait Israel baroh kawei. Sei kine ki briew. Bad u pynlong ïa ka ïing Israel ka jingsynshar jong u. Ka mut ka jingsynshar ka biang, ka jingmane ruh ka biang, ka jinglong mynsiem ruh ka biang. Ha kaba ïadei bad ka pynïaid kam pynïaid jam ruh ka biang. Phi i, u David u don ka jingïohi, u ong, u Judah u long ka ïing kyntang, nga repeat biang. U Israel ka jingsynshar jong u. Ynda biang kine u kylli ïa kane ka ktien, u ong ka dkhot ba lai, ka duriaw ka la ïohi ïa kane, ka la phet noh. Ka Jordan ka la leit phai noh. Ki lum bah ki la ryngkoh kum ki lang shynrang, ki lum rit kum ki khun langbrot. Kaei kane phi tip ka mut? Kane ka mut ynda haba ka don kane ka rukom pynïaid kaba U Blei u la buh, Bad kata ka jingpynïaid ka dei ba u pynlong ïa ka ïing Juda ka ïing kyntang, bad ïa ki Israel ka jingsynshar jong u. Ka Baibl ka ong, ynda haba ka duriaw ka ïohi ïa kane, ïohi ïa kaei? Ka ïohi ïa kane ka rukom pynïaid jong U Blei, ba U Blei u don hapdeng jong ki. U pynlong ka jaka kaba kyntang ka biang ïa ka ïing Juda, ka jingsynshar wallam bad ka jaitbynriew Israel. Bad phi ïohi ynda ka biang kane, ka duriaw ynda ka ïohi ïa kane, ka phet noh. Kaba mut, ïa phi tip kane, ka mut wat ka duriaw kan kylla long lynti ïaid, kan hap ban kynriah, kan hap ban phet. Phi, ynda ba ka ïohi kane ka phet. Kane ka rukom kren hangne ka kren ba wat ka jingeh, wat kine kiba khanglad, kiba wit, ki dieng pyngkiang, kin kynriah lada ki biang kine ar. Lada biang ki Juda bad ki Israel, ngan ong beit da kane ka ktien, ka duriaw ruh kan ym don jaka. Kaba mut U Blei u pynkha ïa ka duriaw saw ba ki biang kine ar tylli. Ka Jordan ka leit phai noh, phi kynmaw kumno ka Jordan ka long ha ka por jong u Joshua. Ka ïeng kum ka kynroh, kam treh ïaid. Balei? Namar ba biang kine, ka biang ka Juda bad ka biang ki Israel. To ngin don ka jingïohi kane, to ngin don ka jingïohi. Nga kren mynta ka sngi ba ka jingïohi haba ngi duwai. Phi, u don ka jingïohi une u briew. U ïohi ïa ka ïing Juda, u ïohi ïa ka ïing Israel, u ïohi ba pleng da ka biang kane. Ka duriaw ruh, ynda ka ïohi ïa kane, ka phet noh. Ka Jordan ruh ka leit phai noh. Phi tip kine ki dei ki rukom kren ha ka rukom jong ka poetry, ha ka rukom jong ka rukom thaw, ïa ka rukom kren kaba long ka pharshi, kaba sngewtynnat haduh katta katta. Kaba haba ka duriaw ka ïohi, kumno ka ïohi ka duriaw? Ka mut, wat lada ka duriaw ka ïeng, hynrei haba ki khun Israel ki biang kane, ka duriaw ka hap ban long lynti. Ka Jordan ruh ka hap long lynti ïaid. Nga sngewtynnat u ong ki lum bah ki la ryngkoh kum ki lang shynrang, ki lum rit kum ki khun langbrot. To ngin ïa, nga kwah ngan da ban bha ïa kane. Peit bha ha ka jingïadei bad ka jingshakri. Ka biang ne em ka ïing Juda? Ka biang ne em ka ïing Israel? Lada ka ïing Juda kam long, tang ka ïing Israel kam long. Tang ka jingsynshar ruh ym long, tang katai ka jingkyntang ruh ym long. Donkam baroh ar ba kin ïakhleh lang. Ka jingïatreilang hapdeng kine ar, lada ki don kine ar, phin ïohi ba U Blei u lah ban pynkynriah ïa ki lum bah, u lah ban pynryngkoh ïa ki lum bah kum ki lang shynrang, bad ïa ki lum rit kum ki khun langbrot. Ka mut, ïa phi tip kane, ka mut kaba eh, katno katno kaba kah ïa ka jingim jong ki Israel, ym don kaba lah ban ïeng. Ki lum bah haba kren, ka kren shaphang ki problem kiba ïeng ha khmat, ki bym i lah long. Ki lum rit ruh ka kren shaphang kiei kiei ki jingïaleh kiba wan, kiba pynthut, kiba pynwit nangne nangtai. Lada ngan shu kren beit ha ki khun Israel, ki Philistia, ki Amalek, ki Moab, ki long ki lum bah, ki long ki lum rit ïa ki khun Israel. Hynrei u David haba u rwai kane u ong, ki lum bah ki ryngkoh kum ki lang shynrang, bad ki lum rit kum ki khun langbrot. Balei? Namar ba ki ïohi ïa kane, ki ïohi ïa kaei? Ki ïohi ïa ka rukom pynïaid jong U Blei, ba u pynlong ïa ka Juda ka ïing kyntang jong u, bad ïa ki Israel ka jingsynshar jong u. Te ka daw lada phi shakri ïa U Blei, phi hap ban sngewthuh bha ïa ka jingmut jong kane ka jingshisha. Teng teng don ki briew kiba shu ong, ngin shu duwai beit, ngin shu long kynja mynsiem beit, ka jingsynshar ym don. Shu trei lem mer ba khatduh ka wan sa ka jingeh, ym tip shuh, pisa tyngka kulmar. Don ki briew kiba shakri, kiba ai sha ka kam ka jong U Blei, kiba ka rukom pynïaid ïa ka pisa tyngka kam biang. Nga shu sngew lyngngoh ba don ki briew ba phin da ai, ki ong, eh, la tip U Blei te. Wi pyndonkam kumno te, ha ka jingshisha kam dei kumta. Ka jingsynshar Kane ka dei donkam. Ka shi tyngka, ka shi lak, ka shi klur, kano kano ka pisa kaba phi la ai sha ka kam U Blei, ka dei ban long accountable, ka dei ban don ka financial management, ka dei ban don kaba biang, kaba kane ka pisa kam dei satia kaba kynja mynsiem. Kane ka don jingïadei bad ka sorkar. Lada kam biang ha ka spah kaba ka khyndew, kan ym long kaba biang bad ka spah kaba bneng. Don ki briew ba ai sha kam U Blei ym tip, shong shit shu rhem shu ai. Ym ju don report, ym ju ïohi shaei ka leit, shano katno ka pynlut, katno ka sah, katno. Nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin long transparent ha kane ka liang. Ka kren ïa ka administration, ïa ka jingpynïaid. Phim lah ban shu ong ban shakri Blei lada ka shu long ba ka shu biang tang ka jingduwai, ba ka shu biang tang ka rukom hikai ka ktien Blei. Ka donkam ka jingpynïaid ruh. Bad u Judah u long ka ïing kyntang, Israel ki long ka jingsynshar jong u. Ong nga sngewtynnat bha ïa kata. Te ka daw nga la pule kane la naduh mynshuwa nga shait pyrkhat. Ong Trai, kane ka dei kaba donkam tam ha ka jingïaid lynti. Ka duriaw kan kynriah beit te. Ka Jordan ruh kan long lynti ïaid. Ki lum bah kin ryngkoh kum ki lang shynrang, ki lum rit kin long, kin phet noh kum ki khun langbrot, ong ka Baibl. Balei? Namar ym don jingeh te kaba lah ban ïeng, ym don thma, ym don jaitbynriew Philistia, ym don jaitbynriew Moab, ym don Amalek pyrshah ïa ki khun Israel. Haba ka biang kane, nga sngewtynnat ba u don ka jingïohi ha ka por ba u duwai. U rwai kane ka jingrwai. U ong kumne, ong, pha la leh ko duriaw ba pha shu phet noh. Pha ruh ka Jordan ba pha shu leit phai noh. Phi, lada phi duwai, phi hap ban pyrkhat kumta. Kren seh. Kren ïa kane ka ktien. O, balei ka duriaw ka kynriah na me, Trai? Balei ka duriaw ka kohnguh ïa ki khun Israel? Balei katu ka jingeh ka kynriah na nga ha katu ka por? Shaei katu ka jingpang kaba nga ïakynduh bad kumno ba U Blei u pynkhiah? Da phi ïohi kumta phi, kan ïarap ïa phi, phi shakri Blei. David une u kylli, u ong, pha la leh ko duriaw ba pha shu phet noh? Balei? Balei ba pha phet ïamrem na khmat jong ki khun Israel? Kane ka donkam te ba phin ïohi kumta. Balei ïohi ka duriaw, o, ïa man nyar ban em dei kumta. Kylli, ong, balei? Balei kane ka jingpang pham pha phet noh? Kren kumta, ïohi ba ka phet na ka jingim jong phi. Ong lei ïa ma Trai, peit kane ka jingpang ka jong sah hangne nangta shri ka bain. Nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka por don ki briew ba duwai, Trai, me ïohi nga don kane ka jingeh kajuh shi kajuh, Trai. Kawei hadien kawei ka jingeh, Trai, don ki briew ba ïam ta. Balei phim sdang da kane ka rukom ban ong, shano katu ka jingeh jong nga? Shaei pha jah, shaei pha leit, balei pha phet ïap? Balei pha kynriah? Shano katu ka Jordan, balei pha phet noh, pha shu leit phai noh? Phi, kaba mut phi kren ïa ka jingeh, ïa katu ka jingkhanglad. O, balei ym tu ka shu, pham lah shuh ban ïeng. U pynlong ïa kane ka rukom ka briew. Balei pha phet? Balei pha leit sngewrem ba pha phet noh? Bad u ong ïa kine ki ktien, phi ki lum bah ruh, balei phi ryngkoh kum ki lang shynrang bad phi ki lum rit kum ki khun langbrot? Lada phi don kum kata ka jaka, balei phim ïaroh ïa U Blei, ong beit, Trai, nga ainguh me, balei kine ki lum bah ki kynriah, balei kine ki lum rit kum ki khun langbrot? Phi kren kumta, phin ïohi ka jingngeit jong phi kan khraw. Rwai seh ïa kane ka jingrwai Salm 114 ïa ha ka jingduwai kaba marwei. Rwai seh ïa kane, pynbna ïa U Trai, balei ko duriaw, balei pha shu phet noh? Ko lum bah, ko lum rit, balei pha shu kynriah noh, balei phi mareh kum ki lang shynrang? Peit hangne u ong kumne, pha ka khyndew, to khynñiuh ha khmat U Trai, ha khmat U Blei Jakob. Balei u ong kumta, u ong pha ka khyndew? Ka mut ki jingeh sawdong kine kiba phi ïeng baroh, phi ïa ban ïaid ha kane ka khyndew. U ong ka dei ban khynñiuh ha khmat jong U Trai, U Blei jong u Jakob. Balei? Namar u ïohi haduh katno ka por ba U Blei u sei ïa ki khun Israel. Haba u pynïeng ïa kine ki artylli ki jait, Judah bad ki Israel. ïa ka rukom shakri kaba dei. U kren ïa kane, u ong, nga ïohi, nga don ka jingïohi ba ka duriaw ruh ka phet, ka Jordan ka kynriah. Ki lum bah kum ki lang shynrang ki ryngkoh, ki lum rit kum ki khun langbrot. Bad ynda u la dep ong ïa kane, u ong ïa ka khyndew. Phi, kane ba kren ïa ka khyndew ka mut kren ïa ka jingim jong phi sawdong. Ko ka khyndew, pha dei ban khynñiuh ha khmat jong U Trai, ha khmat jong U Blei jong u Jakob. Uba leh aïu, peit u ong kumne, uba pynkylla pung um ïa u mawsiang, ka pukri um ïa u mawshamok. Une u dei U Blei. Balei phim ïohi kumta? Trai mem dei tang jong ki Israel. Mem dei Trai tang jong ki Jiw ha katu ka por. Me long u juh mynnin mynta sha kiba bymjukut. Ba Trai mynta ka sngi nga ïohi. Balei phim duwai kumta? Trai, nga don ka jingïohi ba ka khyndew ka dei ban khynñiuh ha khmat jong me, ha khmat jong me U Blei jong u Jakob. Bad lada phi nang lei lei kane ban ong, me pynkylla pung um ïa u mawsiang bad ka pukri um ïa u mawshamok. Kane ka jia ka por jong ki khun Israel, ba U Blei u pynkylla pung um ïa ka mawsiang. Mutdur phi na u mawsiang. U Blei u ong ïa u Moses, kren ïa utu u mawsiang. Bad haba u Moses u tied ïa utu u dieng, utu ka um ka mih. Mutdur phi, bsa ïa ki 2 million ki briew na u mawsiang. Mutdur phi, bsa ïa ki langbrot da ki hajar na u mawsiang. Ka um ka mih na u mawsiang. Phi tip uei u mawsiang ha ka Baibl? U mawsiang ha ka Baibl ka kren ïa u Jisu Khrist. Phi tip na u Jisu Khrist ka mih lut kaei kaei baroh. Lada phi sliang, phin dih na u hi. Lada phim don um, phin ïohi kan mih na U Trai. Lada phi don ha ka jaka kaba phi tyrkhong ka jylla mynsiem, dei nangno nangno, dei na une u mawsiang hi. Leit ïeng ha jrong jong u mawsiang, kan mih um na u mawsiang. Ka kren ïa kaei? Ngam da kren ïa katu kaba mih um, ban ïa dih um katu, ngim ïa kren ïa kata. Mynta ngim ïa kyrduh um haduh kata. Hynrei kane nga kren ha ka jingïadei kaba kynja mynsiem. Balei phim ong, Trai, haba nga sliang ngan ïeng ha khmat jong me, men ai nga ka um kaba im, kaba long Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Trai, haba nga don hapdeng ka jingbym seisoh ha ka jingim, Trai, ngan kynmaw ba na ka pukri um, kane ka pukri um mut ka um pohliew, u pynmih na u mawshamok. Ka dei kajuh hi kaba kren ïa u Jisu Khrist. Phi, dei na kata ka daw lada phi nang ban sngewthuh kumne ïa ka Baibl, kane ka dei kaba jylliew ba nga kren ïa phi. Kane kaba ong ïa u Judah u pynlong ka ïing kyntang bad ïa u Israel ka jingsynshar jong u. Ynda haba ka biang kane, ka long lut ha khmat jong ki Israel. Ym don kawei ruh kaba eh. Ngan shu ong biang sa shisien, U Blei u lah ban leh kaei kaei baroh lada ka biang kine artylli. Kaba eh mynta ka long ba lada nga kren ha ka jingïadei bad ka jingïaseng, ngi pynbiang ïa ka administration, ngi ïaid lait na kaba kynja mynsiem. Ngi pynbiang ïa kaba kynja mynsiem, ngi ïaid lait na ka jingpynïaid. Ba phin ïohi lada ka long tang tang shiliang ka dkoh, ba phin ym ïohi ïa ki duriaw ba kin kynriah. Phin ym ïohi ïa ki Jordan ba kin phet, ïa ki lum bah ba kin ryngkoh kum ki lang shynrang, ïa ki lum rit kum ki langbrot. Ba phin ym ïohi ba U Blei un pynkylla um na u mawsiang bad un pynmih ïa ka um pohliew na u mawshamok. Te ka daw ha ka jingpule Baibl jong nga nga ïohi ba kane ka Salm kaba 114 ka dei kaba haba nga shong ha ïing ban rwai, haba ngi rwai kumto ha ïing bad la ka jong ka ïing ka sem, nga ju pule barabor ïa kane ha ïing bad nga ju ong ïa ki ha ïing, ngin kren ïa kane ba ki jingeh jong ngi ki dei ban kynriah, ki jingpang ki dei ban phet noh, ki jingjynjar jong ngi baroh khoit kin hap ban kynriah hi lada ka biang ka rukom im, ka rukom shakri Blei. Lada biang u Judah bad la biang u Israel, ngan biang lut nadong shadong. Te ka daw te ngin ïa duwai bad phi ha kane ka por ba U Blei un ai jingstad lyngba kane kaba nga kren ha kane ka por. Ko Trai, da ka dohnud kaba sngewnguh ïa me, A Blei, nga ngeit me plie ki khmat ki jong ngi, ba haba ngi duwai ngin nang ban ïohi ïa ka jingkhraw jong me, ba ngin ïohi ki rukom trei jong me, ba ngin kren kumba une u nongrwai Salm u kren. Trai, nga ainguh ïa me ba me hikai ïa ngi bad pyni ïa ngi kane. Ngin mih nangne, ko Trai, ngi ngeit ngin ïaid ki briew kiba jop. Ka kyrteng ka jong U Jisu ba don Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.